Ka Music Department jong ka Regional Institute of Advanced Studies ka khot ka weria barok ki riu don sap ha ka ne ka shlem ai jingikai ha ka put ka tem ka ruai ka siaw bat ki wei de ki jingikai ki be de bat ka put ka tem kani ka jaka ai jingikai ka don hadiwan nong tulu hajan ka yo umdan riphoi district ya ki jingtip ki ba khapnya phila ban shufun hauneu number harum khandai riu Uwei RR riu sau khandai sau nyong Hakaway na kijingja kabala Sapriang State haki video minta kasing arpenyo teri unailur arajar arpulai hakaba Uwei ubriu le kendo kijingja accident bat hakate ka video layo ibau te ubriu ula thia lengktar hasurok bat harengkat kajing linkin kasnam hakabala suba bau te ubriu ula Shah Ïuh haka Trok bala suba bakate kijingja kala jahajan ka office u deputy commissioner ka Sor Jowai jong ka West Jante Hills district bat yau te ubriu ompat syam lalaban itu ya ka kerteng Ông kêu Trok, ya tu new driver, ông kêu Trok.